ka surjong phi ka thong jangi ka sarkar Meghalaya kalashim ya kasin jam ka bakraw ban penkiu ya ka jingyat pat ba ka bathamai bat ka bayade bat ka maryang hakaba o Myntri Rangbah ka Jylla Conrad K Sangma henin kasmi ulapli pat ba ya ka kenhond jongki prapusaw tali ki bus thamai kenthop ya kisan pusan tali ki electric bus ki balawan ra hapo ka PME bus siwa scheme ya gani ka program lapan long ha kaying darbar thawan bathamai ka Meghalaya ka bakado ya ka jing pli pat ba ya ka bus jingi hapo ka tanat urban affair department ki bus thamai ki balawan ra ki lapan biang da ki air conditioning ki jaka charge mobile real time tracking system bat kilat e-ticketing ban pentikna ya ka jingsok jingsngan bat ka jingtrekam ka bakhambha na kabenta kinonglet nongwan lasdang menta kasngi ya ka pilot run ha ka linti ya jong ka IIM Shillong ha upper Shillong ha ka ba ki jing shakri kintrekam manla kasngi nadu kapor nyo bajemen step hadu kapor khandai bajemen miet kani ka jing thu ka thmu ban bha ya ka jing pinyeso hasor kat ba ka kintiu ya ka let kawan ka bakhud mat ka ba la banne is going to be here. Listen, I didn't say it too early. Control sector. ICCC, Smart City Project. So inside there's a full high-tech setup. Very good system this one, no? After I came up to this point, I think